Haka jok ke baga jingyok kam yok jam kalong ke berjenjar. Ki don pat ki biyo i jingai bat ban seng dala ki jong ki kam. Ban ai jing mentoy na ke benta ki pateng ban wan. Uwe ulong ke pau itu kerteng kemu ba John nong lan. Haka kat pratari kunok pra arja arpusau. Ula yo e kalat ban play pat ba ya kedukan Khiew Syntiew ceramic. Na ke benta arngot ki Khun jong u. Badi kan ni kedukan latip kerteng kum ke G&C store. Kepadan hamau khar hajan ke building YMCA. Haka ni kedukan gidan bun jat ki Khiew Syntiew ceramic ki bala penuan dor haki rukam beper ya ka baki pat ba ki la ban tiet haki dor bebet bebyang. Haka jeng ya kran bar uba John ula ong bah ka jok ke baka kam sorkar kalong ke berjenjar ban yo kumta ula sengi kani ka kam na ka benta ka jing mentoy jong arngot ki Khun jong u bad ya kani kedukan la ai ka kerteng jong ki hi ke bemut Graham and Colleen store. Apa na ai ka jing ko ki Khun ba ke ba khoi ko kam ba ki ki pnia kanong kaburom juk trai Kebapelong yang bangan seng yang ni ka kam kalong ba ngayu ikum ka pertai mentang i ka long ka kam kerdu ya kata ka kam boong no kam Sorkar mah te sangar aron ki Khun arngon te ka G&C ka dei ka kerteng jong ki Khun jongai Graham and Colleen te ngale nga Pynseng ya kane Henry ki peniat pat ki Khun te ngal along no man chuong no ngade unong ai buj ai sap lani advisor jong kania ka G&C kania kedukan ngadang Khiew ban plia mentas ni kat pratrek Disember araja arpusa teng kania kedukan kalau day bet ngajeli ban penlong specialized bet ya ki Khiew Syntiew ceramic te ya ka hadian pat dengan sepet tema ya ka mentah te ngapa ile ban penlong specialized bet tang gini Khiew Syntiew ceramic jingai jumut jonga siki pat ba te kalong ba abang itrai ya kenu no kam ningkong ning syap ni dei bandan kata ka jing terang ya kam namar kumbang ai mentahi bun bha ki breu ki kwa ya kam Henry ki batrang pada pat ya kam ki duna te haba fisin ba pila terang hi ya kam kamut kakam hiru kan sabatai ya phi te kum ta kan ngakerpat ya phi baro ki pat ba kam tam ni ki kena samla kumju ya ki Khun jongaru kumju nga ong yaki ba yele ban trai shitom namar ba pinchu ap tang tang ya kasuk kalong ke ka ba kabomna banlong ni hab hi ban trai shitom o kani kedukan kadon hapo mokhar hajan jongka YMCA building te kalong mar persha pada pat ya kane ka dukan ke bang jiatip pat ba ka dukan jing ikong 11 lani hamar jan ru bat ka Oasis te ka bar kham suk ban ong yipi kalong bet hakaju ka jaka badan ka prestige center kubat kadon sakawi ka salon nang tu pak kasawan sa dukan ka jonga ka G&C store habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya